Kidak kishin bakadang don kajing shalantu ya udau yong kalapau menta kesngi ha kaba kawei ka Trok kabadon ya number ML not henyau B kenda iwi sansau menta ke step kahap syariat ha ka surok kabawan na Umrit ban mi sya Umling kadba kadang ya na ketei ka surok kabahap ha uput usam jong ka shnong Umling. Kumbala yok lum jingtip la keno ba ketei ka Trok kabala kela bat hap syapo jong kariat badon ha klau Umling kadi ka Trok kabala shalan be an ya udau yong balawan kit na ka Thain West Khas Hills da ka bapenun kam ya ketei ka surok na Mairang ban mi sya Umrit bad na Umrit sya Umling sya ka surok ba National Highway Hinriu Hariboy District tang ban light na kajing syakem nisha bat hakibor jong ka an. Lai thu ru bah ka ni ka jinghap jong ka te ka Trok sya ka te ka riat ba ha Umling u driver ulam mensaw ba na kalyang kinong rep bat ki pai ba nong shong shnong ka Umling ke belasakhi ya ka ni ka jingjia kilalik ban ajing arab ban penkit no ya u sya ka jaka ajing sumar na kalyang jong uhe pulit jong ka riboy u giri persat ula pentip ya ka ni ka jingjia ha ka ba ya ka ni ka Trok ontan no mentahi ka sngi bat na kalyang jong ki pulit kilapan ngat ya ka te ka Trok kat kum ki kendon jong ka an halo jong ka ni ka jing no shalantu ya udau yong. Pengaruh tu jenis pak. Nak dia harus setentang. Dia tinggi siapa? Mal siapa tu? Ah? Bawa anda berapa senang?